Haba phai sha ka jingïakhih jong ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya, ka la long ka mat jingdawa kaba la slem bha na ka sorkar. Hynrei kaba sngewsih ka long haduh mynta ym pat shym la ïoh. Ïa ka ILP la sdang ban kren naduh ka snem 1980, ha kaba ka jylla Meghalaya ka dang ïoh tang kumba 8 snem na ka jingïoh jylla ba pura na ka sorkar Assam. Hynrei kaba sngewsih ka long wat la ka jylla haduh mynta ka la kynjoh sha ka rta kaba 50 snem, ïa ka ILP ym pat shym la ïoh. Ki don katto katne ki jylla hapoh India kiba la dep ïoh ïa kane, khamtam ki jylla kiba don ha ki ri lum, kum ka Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland, Manipur, ka Lakshadweep, ka Himachal Pradesh. Hynrei ha ka jylla Meghalaya ka jong ngi pat, haduh kat mynta ka sah tang ha ka jingïakren, bad ym tip na kiei ka daw. Hynrei naduh ki por hyndai, ha kitei ki snem 1980, la sdang ban ïakren ïa kane ka mat jingdawa. To ngin ïa sngap khyndiat, ngan shu wanrah katto katne ïa kaba la thoh shaphang kane ka mat ILP ha ka jingthoh naduh kitei ki snem. Kum ban sakhi shai, lada ngi don ïa ka ILP, ka long thik kumba ngi don ïa ka kynroh ba skhem jong ka jaitbynriew, ha kaba kiwei ki bar jylla kim lah ban rung ban mih katba mon kumba ka long mynta. Haba phai sha kane ka ILP, ngim lah ban len katkum ka jingthoh la ong ba u Captain Sangma uba la khlad noh, uba la bat slem bha ïa ka kam kum u Chief Minister ha ka jylla Meghalaya. Khatduh ha ka jingim jong u um lah shuh ban set bad u hap ban phla ba ka jylla Meghalaya ka donkam ïa ka Inner Line Permit. Na kijuh ki daw kum u politician haba u dang don ha ka bor pat um kwah ban pyntreikam ïa kane, kata ka dei kawei ka jingeh bad kaba sah lyngngoh. Bad kaba sngewsih ruh ka long ym don pat wat na la ka jong ka party kiba sngap ïa kane ka jingong lane ka jingkren jong u Captain Sangma. Namar une u nongïalam ba rangbah jong ka Hill State bad ka Meghalaya hi ruh, u la wai noh, la u khoh u star bad mynta um don shuh hangne ha sla jong ka khyndew. Ka jaitbynriew ka sniewbok ruh ba u Professor Martin N Majaw uba long uwei na ki MLA, u la dei ban leit noh kloi na kane ka sla pyrthei. Katkum ka jingthoh bad ka jingïathuh la ong dei tang une u nongmihkhmat uba la pyrshah jur bha ïa ka jingwan buhai shnong jong kine ki khyllah jait ha ka ri Khasi jong ngi. Ha ka kot khubor u Lum Shillong 18/3/1980, ha katei ka kot khubor la thoh ba u Professor Martin N Majaw u la wanrah ïa ka Meghalaya Extension and Application of Bengal Eastern Frontier Regulation Inner Line Bill 1979 ban ïakren hapoh ka dorbar thaw aiñ. Hadien ka jingpynshai u Professor Majaw, ka ïing dorbar ka la rai lang da kawei ka jingmut ban phah ïa kane ka bill shapoh ka Selection Committee jong ka Assembly, ha kaban sa khmih bniah bad ïatai sani bha, khnang ba la ka dei ban wanrah ïa ka katkum ka aiñ, ka Assembly hi baroh kawei kan kyrshan. La buh ruh ïa kane ka bill donkam ban wanrah noh hapoh Assembly la kumno kumno ha ka 1 tarik u April ha utei u snem. Bad ka ïing dorbar ka la pdiang ruh da kawei ka sur ïa ka resolution ba la wanrah da u opposition leader u Bah P R Kyndiah, kaba ïadei bad ka jingkyntu ïa ka sorkar ba kan thaw ïa ki kynja aiñ, ha kaba ïadei dur bad ka Residential Permit Bill 1973, ban khanglad bad pyrkhing ïa ka jingwan rung u mynder hapoh ka jylla. Sngewsyaid bad sngewkmen ka mynsiem lehse ban ïoh pule kum kitei ki khubor. Hadien kane kaei kaei kaba la jia pat ngim tip shuh, namar haduh mynta dang dei hi ban leit tohkit ïa ka jingpyntreikam ïa ka ILP sha kiwei ki jylla tang ban shu ïoh buhteng ïa ka kam. Ka bill u Bah Martin ruh ka la jah noh, la ïai pynthame pat ïa u paidbah na kawei ka por sha kawei pat. Tang ba ka jingshisha hi ka long ngim lah ban len, ngim dei ban sngewrem. U paidbah uba bieit u shukor da lade ïa lade. Kata ka dei ka mat kaba la shem jingeh ban pyntrei ïa kane ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Kane ka long ka jingïathuh ba lyngkot ba pleng naduh kitei ki snem ka la don kata ka mat ha kaban ïakren ban thaw lad kumno ban ïada ïa ka jingwan kyrthep jong ki bar jylla lane jong kiwei pat ki jaitbynriew khyllah sha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Hynrei kaba sngewsih mynta 45 snem la dep ïakren ïa kane, ym pat shym la lah bad ym pat shym la ïoh hi ruh ïa ka ILP. Kane paralok ka long tang ka jingïathuh kaba lyngkot ha kaba wat u Captain Sangma uba dei u Chief Minister u kwah tang ba kaba lyngngoh balei um leh. Khublei shibun.